Shubor na Khlem jong unong san Hima. Wat hapedeng kajing Shong kalan mengor bar kajing yai up kaseng khasi Students Union daki kenta hapedeng kajing ther ulabba ya kajing wanmi jong u director ke Neigrihms Hospital u Dr. Nadien Mehta shabar Ïakren bar kaseng Henry klayo jing tepat baute u director ulami Nadien ke kamra tre kam jong u bat Phet bak na kate jaka kaseng haringkat kajing ra ya kajing tho haki plakat kalalet bantur kensan che Neigrihms Hospital henne kasngi hakashtarik u benai jemmang arhaja apusan ban Shong kalan mengor hakmat ke administrative block jong kate jaka sumar komshi benta ban penpau ya kajing persya halor kajing yai sa teng kimat jing dawa jong kaseng ha kabaya dei bat karukom khot thap kam thap jam hapo kate jaka kabalong kum kajing le shiliang hakmat ki parado parasnam ki badei ki trai muluk na kalyang kaseng Ïakren da kabashai ru bakanum khi satya na kate jaka tat hadu baute u director unpen urlong ya ki mat jing dawa jong kaseng Henry kani kajing Phet krat jong u director Nadien bat kajing bamnuat jong u ban wanmi hakmat kaseng ban penshai kalong ke ka bapen sat sia bat pendam shikat dei ya kaseng